Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ningkong kabangi ko abang pesngau ni kapor ka Lyngba. Ngila jibi na kapor sa kapor dia ka jingting ka jingsmi jong Paidbah barit. Bapli khamtam kiduk kirang ni kiba kamai min step kamai min singi ko bangno bam jaman min. Tikia kedua ka jing ka bakrau ba na Marbaniang ki klemyo watang mantit ya u khau piat ne uni tai khon Marbaniang kila du no ka belna. Tinadu usnem arja arpau ter hadu ka menta usnem arja arpoi kila sa ka umdum kila sa ka lingo ka bakrau na Marbatang ka jing Banshai na kaliang jo ka Sorkar jelaro ban le na ka joki ro kam chimnadan la shi ibet na kawai ka tayo sha kawai pa ka tayo la shi don betang kita ki jing pen jinsur jing pen jalan ya kata ka lockdown jong kan ka klam covid khat kendai te kan ka klam covid khat kendai kala kata adu kata ya kiba rit baria kiba ngada banong kiba kamai men sngi ba men met kila don hapeng ka jing ka bakrau teng habang i bakal don ka jing sha Pynbor ki bagi ban ai ni Tika injection kadon ka jing sha Pynbor ki bagi ban le ki test bat kum ta ter te kini ki ba duk barang li bapli khamtam ki barang sa ka umdum ki sa ka lingo lakin ai ni kinum ai ni ki injection Tika na Marbaniang teng ki sha berngam ro hapeng ki Shnong lani kita ki Rangbah Shnong ki bapniat ya ka kam haru di Shnong ka thau kumbang ila de ban i shakmat ki don ki Shnong ki bala berngam ya kini ki Paidbah bapli bala dakim ya kini ki injection Tika kinumla ban le business lani kinumla ban pli dukan hapo Shnong po thau tikai gini ke jingjia borong isa ka umdum borong isa ka lingo tikum kinong Shnong jong ka jela Meghalaya matangi pan ya ka jing Banshai nadu ka basdang ya ka Sorkar jela ba ka ka daw ka pelong ya ka Sorkar jela bakan haban pen khenno ya ki kendon jong ka ni ka fundamental rights jong ka Indian constitution ter nadu ka artikel ka bakhat ar hadu ka artikel ka balai pusan di nomor balai mentangi ha ka ri ka basensyar lai loy ngi ha ka ri ka ba ngi sensyar hi daladi yaladi kata ka democratic country ka bangyong bar hapo ka jela Meghalaya li teng gumono ngidang bun mangi kitrai muluk bandai Kenya kiwi pat ki barri te menta gumono mangi hi kum kiri Paidbah ki budget ki MLA mangi hi kiri Paidbah hiro ki basha pen saja hagini ki MLA ki bangila jet menta nama boleh ki dai maki ki bolong minister ki dai maki ki basin syar ki Sorkar jela bar ka ba ngisa ka umdum ka Lyngba nakapor nakaliang jong ka Sorkar jela ka Pynbor yu Paidbah Henry Paidbah bapli bobon umtip ya ka kita ka hok baka jing shisha ka bang kan ni jela nagaliang jong ka Sorkar India broke away nadu baka yo ya ka ri hagani ka slapartei ka bran menta ko kata ka ri India kala don ya kita ki constitution kita ki fundamental rights tam lele habang ye kran ya kani ka right to freedom of speech and expression kani ka depan ilupa bangi don ni ka hok bangin kran bangi don ni ka hok bangin penpau ya shibut ke ber khoi nrei ka Sorkar jela jungi ka klem sna ka pen khen ye kini ke bar khoi ki badon ha kani ka juk ka bamenta